ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kaseng Newtrep Youth Council, Northwest Khasi Hills District. Haga laiterik urisau arajar arpulai, kalalik ban ai daga jingtho shaus kahima nong klau ba unkhat saman ya girang ba shnong jong kitu gishnong kiba ki khar Nepali kilayo ban wan thang renga klam ki kot kisla ki babiang. Kaseng kalaya tu ru bagi te gisordar ki klam ai ya ka NOC, henrei ki tipat ya ka jing wan thang renga ki khar Nepali hakishnong jongki, kumta kalada wa ba udai ban shimkia halor ka jing yo lat ki banabar ban wan le traikle hapo kahima klam ki kot kisla ki babiang. Kita nak lihat juga choisi kalau paru pada khas siapa pun juga himano klau mau disimkia agak bidai bat kini kejengdon pewir hang tai po senong nyang tai lauleng itu mas pipa bat uap pipa kini kadang hab ke hima kejongi te kebang YouTube ba ke himano klau ka ju don la ka jong karkum sensia ba kipuwir ke wan poi hakni ke jeka ke jungi di wadon ya kata kesenot lani kanu ke jung tip syak dor bahima syak snong bat syak bor ke distrik kumta terter bar ke himahi kam jusya yununu ubenriu ubolong ilegal imigran wan tuj hakni ke jeka ke jungi te kumta leng ba kani ke tip ke jungi ba nak liang jung sim di wan simkia bat udah berkhot semua ru ya kerang ba snong nomor ngetip wat la kerang ba snong sem la ai get no si ende ngetip pat de ba kerang ba snong kitip bagi tu kita khar kidon kata ke jaka nomor hak tu sengi ke ba ngi ngile hiar kata ke jaka ru ngilap don wi urang ba snong po yang dai wan ban kendu ingi ban keren ingi uang ba snong kitu kita khar kelap poi ende nak liang kejungi ong bang ngilap be te tangkum tahi te de lo kene konong rem ba usim udah berkhot semua ni itu sedar borok nak tu ke jaka ban semua ni bro ki soras nong nak tu ke caka hang dia ko office ke jungu ban mana yiki baki num dei ban sya itu puwir ban seng snong seng khao dan wan lakit nong hang tai po kasnong ke barang hak po iman nong khlau lamar katkum ka order juga hima nadu kisnam ke blalek no ki juong ba nunu nong syong snong nak wipat ki bat nak wipat ki caka wan poi hakani ke caka ke jungi di bandon da kejengtip om ban suwan kum kinong tu namar ba kani kejengwan tu ki kinong tu kabu ikjeng mai ke jabriu bat hima kejungi hibor boy te ka kam thangranga ke kam ke bolong illegal bat kalong kum sibenta baki penkhen ya ka Forest Act kat khandai spa nyopar bat ka Environment Protection Act kat khandai prapo ti kini ki kharni pali ki bomdai kinong India ki yobor na ban wan penkhen ya ki an banyada ya kamay mariang jong ka jela ka jongi te hakni kasi pamata na kalian jongi kum kaseng ngi wan ya kaban pentip sya range officer hang ni hapo Eastern West nrai ka basngusi kalong ba menta kalau dei kapor alai duna nrai na kalian jong range officer hang ni umdon te ngilayo jingtip na staff jong i ba i dangdon halenti na Shillong sini don hakakam ko jong i po Shillong te ngilabo ro ya ka city hak office ka jong range officer ban ngataray na kaliang jong ukum officer ub in charge ya kani ka department hang ne po Eastern West bun sobhay ban simkhya ya kani ka kam bat ban le ya ban kam bat ban penstom mador ya kita ki dakhar ki ba penjat ya kamay mariang ki bathang ranga hakatay ka than lumdam nyang dai bat ki wei pat ki snong ki ba marjan hang to te kawai na kaliang jong ikum ka sang ngi pha ka message ka basai halor ka kom function jong ki office ki ba fer ki department ki ba fer ki badon hapo kani ka district Eastern West ki jongi tang ka wei ka bangi na kaliang jongi kum ka sang isngukya kalong ba kadai ka district ka bangi dang sedang namar kata ka don kam yang ikum ki pajba nong susnong khamtam ki officer ki ba fer ki badon ha ki department ki ba fer hapo kani ka district ba ki dai ban simkhya ba ki dai ban function ba ya ki kam ki jongki khnang ba ka kam jong ka district ba khamtam kani district ka badang susdang thamai kanang la ya kaban ai ka jing sekri ka ba pura kum ba ka sarkar megalia kala angnut bat kala ai yang ikum ka district Eastern West ti ai ba ka jing tumu jong sarkar kan long ka jing mentoy nang ta ki paj ba nong susnong jong ka mairang bat jong ki
bentang ba phero pher hapok ka district Eastern West